Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kakot yara bala pelat da Menteri Rangba ya kebala tipru kom ka CM Impact Guidebook. Kalalong shisha ka bakong sanak benta ki Khynnah ha ki school na kita Nongkyndong hadien bakila penon kam ya ka. Ha kabala ong bakalalong shisha kabayarap yaki ha kane ka exam SSLC jong usnem arhaja apusan. Habayakran berkilaingot ki Khynnah pule ki bapas bah ha kane ka examin SSLC arhaja apusan na ka school Maudet Secondary School bakentop ya ka ibanela ternyang dari shisha thaba bat ka baris bun wanyang ki balayo ha ka kerdan first division ha ka jinyadan lang ru unong hikai jongki ubabu bantai lang rimyat u assistant headmaster ka Maudet Secondary School ha ka siningkong jong katayo hadien baka school kalayo ban pen ko buram yaki kum kiso ki baningkong jong ka school ki balawan ra ru ya ka buram na ka benta ki kimeki kpa bat ka school hi baro ka we kilapan pau da ka baong baka te ka kot kalong ka badon kam bat ka Jingmyntoi yaki ha ka por bakele ya examin SSLC. Yung ate kani ka jing ay jing arab jong sarkar nam pati nak school gitu ngi ka ba ay ta kan CM Impact ko kala on ka jing kala ka jing arab nam ki ka arab namar ba kala pansuk si kada na namar ba ki jing kali na roti MCQ ki short long answer ada pan ay itu Khynnah ban bakin tre bakin kulir kala on pansuk sibun